Kublishibuni parlok parjor kibjusnya kanan manpe ekubora kane channel. Pidang kan mau ya kaneka riam jong neukna uba penyam ya ikelung insa pira lengdo monai nakasnong nongra hadin shibnai baki pulit kila tokit ya u menta u la jubam ban u ong badai tang lengba ka jingya kni biskit hakatika stem kabade ka karsau tarik ubanai baladem baki ne ki jingjia baro ki jia hakatika stem hado pila berngai ba tang nakada ko jingya kni biskit une ukna ushim snon ya ka jingim jong ikna insa pira lengdo monai desa ikumen pe ba halor kane ka jingong jong hadin shibnai baki pulit kila tokit ya u. Deh tamne perlok kublishibun.